Kitab na baka jala Punjab kedai ke way na ki jala ki baka balang Kristan kala ki usted Layat ho baka ladan ke jing ki usted jong upat Kristan ha kene ke jala na ka way 0.1% kala ki menta syaka khatsan persen. Day na kene ke daw jong ke jing ki usted ki balang Kristan ka bala penling amen siam ya ki Hindu bat ki Sikh ha ka ba ki la penwet bat pendik ya ki Kristan ha kene ke jala ki pastor ha kene ke jala ki syakno ba ki la pen kelaniam jubor ya ki brio badru pen biet ya ki dagi jingnya seng pen khia jongki kumbangi la jutep barabor ba ki rukom pendik ya ki Kristan ha ki rithor kumno ki long dei na kene ke daw ki pat riungan ha ke jala Punjab da ka wei ke jingmon ki la seng ya ka ka political party ke bathamai na ka benta ki Kristan khnang ba kindan ya ki brio la jong ki banya saj na ka benta ki jing jongki kumta haswa ban poi ka election MP ki shi hajar ngon ki nong yalam na ki kenhun balang beper ki lawan ban yusnok tilang ka wei ban seng ya ka political party jongki ka balatip kum ka United Punjab Party kene ka party ka bathamai kan yakun Tang ya ke election MP Henry kan penyeng ru ya ki candidates na ka benta ka by election hapo ka jala jongki ka banlong ha ka spauterik ubenai me ar hajar ar pulai hato phis ngau kumno shaphang gane ka political party Kristan ka bala bandai ka ban ningkong hapo ri India phis ngau ya hap jingmot ne ya ki ne ki para benget jongi ki bala pha nang mikman sya ka ying dorbar thawan banya saj ya ka hok jongki para benget tongin duwai bagane ka political party kan yeng ha ka hok bat ka jing shisha knang ba kan long kan nuksa pa bha ya ki wei pat ki political party hapo ki jela ba pher jong kari India ba ie jongi